Pedang subhaya phiki parlo ke bajuso tanat ban page ya ka video hakane ka channel. Hakane ka video ngina page ya ka khana chapang ukhna uba khandrus nam ulamin yamal uba penjam knap ya ka France ha ki kho seu jong o. Henry hashwa bangin poi hakane ka khana nginya pechwa katto karne ya ka history chapang kari Spain bat kari France. Bat la bun snam ka France kala long kum uta uding penkiang uba bha haka jingyai lenti jong kari Spain ban poi sha kathong. Bat haka jingya kendu jongki haka euro jong usnam 6000 kendai spa propsau bat kum euro ha euro jong usnam 8000 bat haka World Cup jong usnam 8000 reu bat haka Nation League jong usnam 8000 apway ka France ka Jupen Lim ya ka Spain. Bat kumta ha usnam 8000 apsau ki pajba kinang perkhat ba kane ka jingja kandang yai jia biang kumjo. Dakaba shibun ki star player jong ka Spain kilari tayat Henry ki star player jong ka France pat kidang ki ubha hakine ki snam. Dakaba haka euro jong usnam 8000 khanreu kadang poi final bat kadang ra ru ya ka World Cup ha usnam 8000 khatpra bat kadang poi final ru ha usnam 8000 arpuar. Kumta ki pajba kinang perkhat ba kane ka jingja kandang jia biang kumjo. Bat nadu usnam 8000 hadu usnam 8000 shipau ka Spain hakane ka por kalong ka tim ka baklan bha dakaba ka sanshar ya ka football hakine kisnam. Henry hadin usnam 8000 shipau pat ka Spain kala shamjing namar bon ki player bat bit jongka kilari tayat pat kumta ka Spain kala shamjing haman ki jingya lekai. Dakaba haka World Cup jong usnam 8000 khatsau katba ka Spain kadang defense ya ka world champion jongka kala shalim no tang haka group stage. Bat haka euro jong usnam 8000 khanreu 8000 khatpra bat haka World Cup jong usnam 8000 arpuar ka Spain kala shalim no tang haka raw 16. Badleng ba kine ki jing sharem jong ka Spain ngila aban ong ba ka Spain kala don kam shisha ya uta unong yarap jongka. Bat haka baning kong ka Spain kanang mud ba ki don kam ya ukush uban yarap yaki pat kumta kila soy ya ukush barim jong ke Barcelona Luis Enrique. Bat wadla Luis ulala aban pen ya lekai bha ya ke Barcelona pan yarap ya ka ban job ya ke dribble Henry syam lala pat ban yarap ya ka Spain ban poi sha kathong. Bat katba ka Barcelona kadang syam jing bat haka samoy jong usnam 8000 arpulai club legend jongka Xavi Hernandez ula shimti kum ukush jongka Barcelona haune usamoy jong usnam 8000 arpulai pat kumta ula yarab ya ulamin yamal pa unyo mi madan ningkong haka La Liga katba udang don haka arta kapa khatsan snam haka samoy jong usnam 8000 arpulai. Bat hadin ka samoy banwan ulamin yamal ula sedang banyo banyalet kai bha nabenta ka Barcelona pat kumta u head coach jong ka Spain Luis de la Fuente ula khot ya ulamin yamal banya don bentalem pat ka Spain haka euro 8000 arpsau qualifier pat leng ba kane ka jingsha khot jong ulamin yamal ula kelalong tang mau u player u baritam banyalet kai nabenta ka Spain haka history jong ka Spain. Badleng ba ka jingla jong ulamin yamal panyale kai baha haka qualifier ula dan benta bat ka Spain haka euro jong usnam 8000 arpsau bat ula don bentaru haka starting 11 bat ngila aban ong ba ula penpau shisha pa ulong ukhna ubadon kasap bat ukhna ubashlur bat ulamin yamal ula yomi madan ningkong haka euro dai haka jingya lekai persya ya haka Croatia bat haka ne ka jingya lekai ula kelalong tang mau u player u bakna tam panyale kai perban assist ru haka history jong ka euro pat budru haka jingyal kai knockout persya ya ka Georgia pat ula thauru usaka record haka jingyal kai persya ya ka Germany dakaba ula penyo biang sakaway ka assist bat haka ne ka tournament ulamin yamal ula penyo lightly ki assist tang haka arta kabakhan rusnam. Bat ngila aban ong ba kane kalong tang ka jing sedang nabenta ka jing im jong ulamin yamal. Bat haka semi final ulamin yamal ula kelalong kum uwei urang yelekai baki breu jong ka perthei ki kren ki khana bha pat kumta uwei urang yelekai jong ka Fran u Adrian
habo let kren haka interview pat ki reporter kila keli ya u pisngau kumno ya une ukena Ulamin Yamal pisngau ting ne em bat u Adrian ula jubab dakaba ong kala bandai ka stage ka bakhamhe ya Ulamin Yamal pat udang simpor pa unla ban penlim ya ka France Henry Ulamin Yamal pat ula jubab dakaba post hai ka Instagram jung u dakaba ong move in silent, only speak when it's time to say checkmate. Dakaba kamut yaj hakaba jar pat pian tang haba ladai kapor ban ong. Bat habangi pai haka history jong ka Fran bat ka Spain. Ka Fran kala jupen lem bun sin ya ka Spain. Dakaba haka Euro jong usnam shejar kandai spa propsau ha Euro jong usnam arajar ka World Cup jong usnam arajar reu perkum juru haka Nation League jong usnam arajar arpway. Bat haka semi final jong ka Euro jong usnam arajar arpsau ka France kawan da ka Jinkerman haka ne ka jingya lekai. Dakaba kidon shibun ki star player jong ka kum Kylian Mbappe, Ousmane Dembele, Griezmann, Kante, William Saliba, Barcola, Camavinga, Ujirul bat kiwei. Henry ka Spain pat ka haban Shania haki player ki badang kamret. Bat hamar bas dang kane ka jingya lekai kalong ka ba itanat bha. Dakaba tang haka minit ka ba pra u Mbappe ula assist yo Kolumeni bat ka France haka minit ka ba pra kala lam khmat da shi gol la not. Bat ka Spain kala kunting e bha pan pen pai ya kane ka shi gol. Henry de tang haka minit ka ba artway Ulamin Yamal ula yo ya ka ball habar box bat kumta laka da ki defender ya u bat ula dribble ya kine ki defender o Adrian bat ula shoot ya ka ball bat ka ball kala right boy bet sha u top corner lane shasdong bat leng ba kane ka gol Ulamin Yamal ula thau ka record kum uta orang ya lekai u badang kena tam ban tap gol haka history jong ka Euro bat barok kawe ka stadium kala risa bat barok social media ladap setang di kubor jong Ulamin Yamal bat ka Spain kala yakhat dawei lawei. Henry tang hadin minit ka Spain kala la ban tebyang lengba udani olmo. Bat hadin ba ka Spain kala yo tep yakane ka gol ba ar ka Fran kam shem lala paniele kai bha bat kumta ka Spain kala control bha ya ka ball bat kala la pan defend bha hadu bawai kane ka jingya lekai. Bat hadin lakut kane ka jingya lekai ka Spain kala la ban penlim ya ka France hakasin ka biningkong hakikat Arsenal ki bala dep. Bat Ulamin Yamal ula page ka kamera bat uong speak now da ka ba ong kran menta bat kane ka jingkran ka theu ya urang ya lekai jong ka France u Adrian u bala kran ben ya Ulamin Yamal hashwa mansdang ka jingya lekai. Bat Ulamin Yamal ula pen iru hangi bakane ka gol kamshem ladai tang ka bok dakaba ula yarab yang ya ka Spain pan penlim ya ka France haka Nation League bat ula yarab ru ya ka Spain ban pen yo kawai ka assist haka final haka jingya lekai Persia ya ka England dakaba ka Spain kala penlim ya ka England bat ka Spain kala kelalong ka champions jong ka Europe bat haka ne ka tournament Ulamin Yamal ula job ya ka young player of the tournament haka arta ka badang kan rusnem bat kane kalong tang ka jingsdang na benta ka jingya lenti jong Ulamin Yamal. Te parlok lada bisno tenat ban sngap ya kum kine ki jaj video wat klet ban subscribe ya kane ka channel khnang ba phila ban yo ya ki video ki bangan sapen mi bat kum juru kum kadak ban support ya kane ka channel khnang ba ngala ban pen mi ki video ki bakham sno tenat shushu kublai shibun.